Ka Salm kaba 61. Ïa u rangbah jingrwai. Ha ka Neginoth, ka Salm u Dabid. To sngew ïa ka jingkyiang jong nga, A U Blei, to sngap ïa ka jingduwai jong nga. Naduh kaba kut ka khyndew ngan khot kyrpad ha me, haba la tyllep ïa ka dohnud jong nga. To ïalam ïa nga ha u mawsiang uba kham ha khlieh ïa nga. Naba me ju long ka jaka rieh ïa nga, ka kut ba skhem na u nongshun. Ngan shong ha ka tabernacle jong me junom, ngan rieh ïalade hapoh ka jingkah ki thapniang jong me. Selah. Namar me, A U Blei, me la ïohsngew ïa ki kular jong nga. Me la ai ha nga ïa ka bynta jong kita kiba sheptieng ïa ka kyrteng jong me. Men pynslem ïa ka jingim u syiem, ki snem jong u kin long kat shibun ki pateng bynriew. Un ïoh ïaineh ha khmat U Blei junom, a to khreh ïa ka jingleh isynei bad ka jingshisha, ba kin ri pynim ïa u. Kumta ngan rwai ka jingïaroh ïa ka kyrteng jong me junom, khnang ba ha la ka sngi ngan ïoh pyndep ïa la ki kular.